Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka sorkar jylla ka la pan jubab na ka tnat pule puthi jong ka sorkar jylla hashwa ban shim ïa ka rai na ka bynta ban buh ïa ka tarik ban pynlong ïa ka eksamin Secondary School Leaving Certificate. Ïa kane la pyntip da u Symbud Myntri Rangbah jong ka sorkar jylla u Bah Prestone Tynsong haba ïakren bad ki lad pathai khubor ha ka 28 tarik u Kyllalyngkot 2021, hadien ba la wai ka jingïalang jong ka kynhun myntri ka sorkar jylla. Ka jingshim khia jong ka sorkar jylla halor kane ka eksamin ka long hadien ba ka jingpang Covid-19 ka la wan sar ïa ka jylla baroh kawei ha u snem 2020, bad kaba dang ïai bteng haduh mynta u snem 2021, ha kaba bun na ki skul ki la hap ban shu khang khyrdep la shi snem kynthih, kat haduh ba ka la ktah ruh haduh katta katta ïa ka pule puthi jong ki khynnah skul bad ki samla pule college. In fact, we already received the views even from education department. Okay, we already adjusted accordingly, and then, of course, I think this question is totally new, because it does not relate much about the election. But DCA department has already consulted education department before bringing this agenda to the cabinet.